Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini gilong ki khubor bamta kasni. Usamla bi kharpor uba jutem bat kamai jakpo da kabatem gita hayodo ula penpau ke jinkmen ke jongu ya ka kinhun yele kai football ke Shillong la jong. Kabla poi semi final ha ka Durand Cup football ba peniat de Shipai India. Kani ka final kabla long Hamadan ka JN Stadium Hapulu ka Bansdang ha ka por Sunshiteng por Janmit Persha ya ka North East United FC. Utayu samla u ai khublei ya ki player la jong bar ki pat ba ki bla ai jing Krishan. Kum tau la kerpat ki pat ba banang yai Krishan na mar ki ki brio la jong. Katanat yele kai ke sarkar jilla kalayo i ke jing angnut jong ki pat ba banyo pet ya ke jing yele kai semi final hapteng ke Shillong la jong FC bar ke North East United FC haka 133rd ke Durand Cup 2024 la shim ya ke rai ban penbu screen he hagi khandai tu ligi jaka banyo pet kai ki pat ba ka JN Stadium Hapulu ka ngiam dang khatsan hajar ngut ki nong pet kai bar ke ni ka long kum ki jing batha ba pelong ye ki jing yele kai haka kerdan kari Kijaka kiba onbo ik screen he kilong ha Malki Sport Ground, Malki Madan Sau Golfling, Madan He Ground, Maulai, Police Point, Parking Lot, Laj Umkra, Umpling, Mau Arliang, Madan Dai Masi, Lat Thalabo, Jawai, Pahams Im Ground, Nongpo, Pathar Khma High Secondary School, Pathar Khma Nongstoin Playground, Nongstoin. Ya kani ke jingele kai on pen ipat baru ha ki screen he jongka di IPR ki badan ha police bazar bat PHC Rinja na kabenta ke jingshan jong ki nong pet kai labatha ya baro banbut ki kendon kembala batha da katnat yele kai ke sarkar ban pau ke jikmen kane kar fundru terek nailar arhajara pusau kalong ke jikmen yang ni kum ki ipat khasi khamtam ba Shibet Hapulu kanan ke jilakai semi final happening ka Shillong lajong bat ka North East United te kum utau nang song snong para khasi kanong hadap da jikmen haba kane ka kunhun lekai football kala poi shudu kane ka thong hadu kan semi final ba kataru ka jah ka jala lajong kalong ba kata ka jing ja ba kata ka history ke bansa kan mau ha ka reality jongi kum ki khon ka si pai ka jong jala he bra ko we te nga kwa ban ai ka ta ka jing khubor ai men sim ya ka Shillong la jong ba to nang ya shkhmat bat nang Shirham bat phinang Treshitom ba benjora pa ja kane ka semi final knockout mata kasgi bat phinyorung lu sa ka semi sa ka final but lengma ka jing job ka jong phi kan long ka jing khlo ba ka jing sorong yangi ba kan long ru ka jing ai museum yangi kum ka jai ben riu namar lengma ka jing tre sitom ka jong phi ki pa ben riu ba fer kini thu yangi kum kita ki khasi ke badon kata kala kanti ban je tre sitom pada preng ka jing ero kala ka play bet bat ka poi bet isa ka ek ka babha te ngai museum ye phi bana ya shkhmat bang par ro apan par ka jing songo ya ki paralok jungi paro ki para khasi ki bala kesan ya kane ka kenhun nadu basnang ki jing lekai ka suko ka dong ka jing songshit ka bhadu kata bagane ka museum ki yangi ki prashnong pratha ba abadon menu bran sap idon kata ka museum ne kesan lem kane kade kata ka dak kishin ka bathamai ba ka bae ka badap ta jing kermen bangila ban yang im suk im sign ha ka jing biang jing bet akilang ba fer ladang ngile kumni kumut ki baran sap ha kaliang ka jing ile kai ba fer ade garu no ka benta jang sport bara garu no benta jang sapro kade garwa ka tem ne ka tho ka tar ne agano kono ka shat ke ni de ben pa kuma pin pa ka Shillong la jong ba bendan mo kata ka jing kersan lem habron ka no kono ka jing pin i tade kinong sna film ne sna jingruwa ne kinong lekai ne kinong thokot ne kinu yide ban ya tur sitom mengi de kejat ben rio ke barit ladang ngi mangi ngim tre ban kersan mano ken man kersan kibun ki khasi dungi ki badan sap afer te ni buram ya ktina jong na takada kini ki rio perkhat ba ki rio sampang dungi ki thau ki film ba fer
kita gijing ruai kipeni gijing lekai jongki gijing shat jongki hak kata kajing lo hakalari tila jong te kadai ke kamram jong pipat ban kersan namangi hari kesi jingi dan tukwa kanon lak nginan hang ni te larangi para kesi ngim tre ban kersan mano ken makersan larangi kersan mangipat habakut mano bak dunong tane mano bagenjar ngai ngisa bat man takum ke history de mangi hi te ngim kwa bagin long kumta bagin susa ta kata khana ban susa kata kajing yatu khana manu hadir habut de ngide melong ki baim si junam ka ba uble udang ibet ba ka bani pertekan ya te ngai kajing ket bok kriya ka silong na jong ban tre sitom shu banang le ha hakade ke jila ka jupi sibet bat mangengai ba uble kurku ya pi ba phila ban defeat tane program ya ka opponent jupi khanang ba phila ban poi ban ka job ban ru ka final bat ban yora ro ya ka cup ka ba kade ka cup buram tai ni kitien khublai sibon